Don na pedeng jungi bala banong ne bunut banong ngam don kam ya ke jungi ngam don kam ya ke jing kurku jong blay ngam don kam ya ke jungi snei ke jungo. Don na pedeng jungi bunut banong bangang ngam don kam ya mei pa ngam don kam ya ki bayeng asam ngam don kam ya ki parlok ke junga ngam don kam ya ki paramarjan ke junga. Klempet kohan men ko para don weiru ubana kane ke perthei ubashong masa kane ke perthei bala banong ne bunut banong ya kine ke kente ngam don kam yo blai ngam don kam ya imei pa ngam don kam ya ki bingasam. Klempet wala da ngadang ngastat klempet wala da ngabit ngabiang wala da ngadan baro kibangadan kam ha ka jungiem ga junga kiba piolot ya ke kiba pidan kam ha ka jungiem ga jungpi don nuwe bala banong ngam don kam yo blai ngam don kam ya imei pa ne ya ki bro kiba shong kiba sa akan perthei hoi klempet ngidon kam ya ki ha kasibenta jong ga jungiem ga jungi wala dangim don kam yaki hakapor ke bangi suk hakapor ke bangi kemen wala dangim don kam yaki pi yaw blai hakapor bangi kot ngi khia hakapor bangi dap ngi biang hanrei hakawai kesni klempet ngi haban dem ngungan ka kli ke jungi hakmat blai ban kerpadiu shisha ngadan kam yame ko blai hakan ke por shisha ngadan kam yapi meipa ngadan kam yapi paramarjan hakan ke por ke kata kapor ke bangi dan kam yo blai hakapor ke bangi ngi yo mat ya ke jing pang ke jing sitam ha bangi yo mat ya ke jing e ke jing jenjar ha ke jing em ke jing klempep hakapor ke bangi syam jenjar hakapor bangi yo mat ya ke jing sosat ha ke jing em ngin pet shai mei pa nginom mei ngadan kam ye pi mei map se yana ngidan kam ki paramarjan ke jing hakapor bangi duno ya ki be ki bathang ke jing ne hakana kana kapor ka khlimat ka bangisem jenjar ngin lecek paramarjan nginom ngidan kam hakatum ka hakum ka to kapor ka ba pidon kam yo blai komno ken pi kerpat yo komno ken pi pan no ya kata ki jindon kam ki jong pi haba pidon kam nai mei pa haba pidon kam nakki ya kano ka ba pikwa ka jingem ka jong pi kam tamai hakapor ke bapi syam jenjar hakapor ke bangi syam sosat hakapor bangi yo ekajing takajing sosat kalana hakajing em gajungi komno ni lechai mei pa da ke ba ni pen rit yalade da ke ba ni pen map yaki na ke ban ta hakajing duna hakajungi da ke ba ni kular ba manganga pen baik do mamanganga pen phano yala ka jong kajing em ngangan kelak ba monno yala ka jong kajing em yala ka jong ki pop kisan kane kadai karkom ke bangi le pai shai mei pa kane kadai karkom kerpat ke jungi pamaki kin kener dikti pamaki kin yarap yangi hakapor ke bangi ngidan kam kumjuro ko hanmen ko para ha ka jungem ka junga ka jumpi ha bangi dan kam yo blei ngi dai bang lai da kane ka ju ka jingtmu da kane ka ju ka jinglong da ka ju ka jing sneu ngi dai ban lai shaw blei ngi dai ban parta hakman blei da ka jinget ka jungi da ka jing shania ka jungi kumbang yos ngeu haka gospel bamantagasni ubatim yos ubamanla ubadon halanti man kapor ban kram haba yos ngeu bau jisu wan haka taklanti udam mungan ka khle ke junu udam yala ke jong khosiu hakmadu jisu uparta ko khona dabet to isnayanga kane ga jing parta ke junu kane ga jing kerpat ke junu kane ga jing duai ke junu kabami nadu ka dadat kabami nadu ka tenrai kajing sneu ka jemu kabami nadu ka tenrai jong ka jingai ka jemu haba uperta na kata ka jingai haba uperta hakmadu jisu da kata ka jing shania da kata ka jing IT lut ka jemu yala de hau jisu wala dau jisu ubun ki kaman le wala dau jisu de ban yai la ka jong lenti wala da dam ki breu ki babun hakata ka lenti yai ka jemu ki bau dei ban hikai ki bau dei ban kner ki ban pan ko ki hanrei usngap ya ke jing perta jong ubru bamala batimias usngap ke jing duai ke jing usngap ke jing perta ke jing balai namar ba uperta da ke jing hakmanu jisu uperta da ke jing shania hakmanu jisu u khodi jisu bau jisu un kner ki ke jing
Kohan men ko para kadai ka jing kai ka bamanga mapiro ngidei ban sim na ka jing le ne ka jing im jong ne bru bamala ha ka gospel amanta kasni ubatius. Ha ka jing im ka jung pi, ha ka jing im ka junga ngidon kam yo blai man kasni. Om dei tang ha ka por ka bangi pang wisitom, om dei tang ha ka por bangi sim jenja. Hanrei ngidon kam yo blai man kasni. Ngidon kam yo blai man ka por, man ka khlemat. Dei mata kedau ngidei ban perta hakmat jumpu da ke jengei. Hanre jayu yang apa pi habang ipe jala ka jong ka jengem habang ipe yang kan melang ka salang ka juni. Kat bangi dang dan ha ka jengkoi ka jengkia habang idap ngi biang ka jengem ngi kelet yo blai. Ngi bu yo blai ha kendong. Wala dang atip bangadon kami hu hanre ngabu yo kendong. Ngam sempatiau ya ka jengdon ka jung blai ha ka jengem. Hato kam dei ka jeng sisa kan dei ka jeng sisa ko han men ko para. Kapertai jungi menta kabit kabiang dalade. Kaing kasem ke jungi menta kabit kabiang dalade. Nginang ngistat. Ngidonlot kat bangi dan kam. Dei mata kedau ngibu yo blai hakendong. Ngibu yo blai hakendong. Walada ngitip baudon hasenda jungi. Walada ngitip bangadan kam yo blai. Hanrei ko hanmen ko para hakane kasni. Ngidei ban pen mau lade ba ngidei ban lek chakmat blai man kasni. Ngidei ban perta kmadu blai kumba perta uni u berubah malah Bartimeus. Ko kuna debet to isnayena. Habangi perta yo Jisu tang hakapor ke bangi syam jenjar, tang hakapor ke bangi syam jenge, tang hakapor ke bangi mat ya ke jingpang ke jingsitom. Ko hanmen ko para klempek Jisu snap ya ke jing doa ya ke jing. Wala daw snap ru, wala daw tip ru, wala daw yo iru. Uklam syam la jubab kumbau jubab ya Bartimeus. Snap jar. Unab bamba pi pinang perta, bamba pi pinang dan kata kecingnya kecingnya. Unab hadu bamba ngama pingin kelak pemot sisya nak benta kipop kecingnya, nak benta kecing duna kecingnya. Hanrei habangiai perta mankas ni dah kecingnya, habangiai perta yu Jisu mangka kelemat. Ladangi ngitip baudon hasenda jungi, ladamangi ni IT lade ya kita kecing don kecingmu ha kecingim kecingni, hakan kena kepor ke bamba pi perta yu. Ko kuna debet tois na yenga unso am hanga pada pi ko ayu bangan le piko ayu bangan le ursa jubab lada mangi ni lesho Jisu man kapor lada mangi ni pertahu Jisu man kapor da kata gajinget da gajing senia da gajing IT gajing ho ko hamen ko para dan mata kadau hakane kasni token da gajinget da gajing senia ngim klet yo blay hakajing em gajuni ngindam klet bau blay udona senda jungi ngindam debat klet bamangi ngidon kam yo blay man klemat man kapor to kenya hakan klemat hakan kapor haswa bengin terwa yo kepu berkawan haswa bengin wan ra gajing terwa gajuni hakmat Jisu ni IT lade aibo Jisu nai boringi aibo Jisu kersyangi aibo Jisu unsnap ya kata gajing doai gajuni ya kata gajing pertang gajuni Henry iban kan mau lade bangide ban pertama hakmat Jisu man kapor man keklimat dan yo Yesus Kristus.